India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Ki pulit jong ka Delhi haka sngi palai ki layo ban kem ya prangut ki breu ki baladon kti ban penjulor ya ka yingsa jong u menteri rangba u Arvind Kejriwal ka balajia haka sngi balang ki pulit ya menta kidang penlong ya ka jinglet tuer ban yo kem shushu ya ki breu ki baladon kti haka te ka kam thombor ki ladon kumpa Henry Teli ki kenhun jong ki pulit ki baladon benta na ka benta ban penlong ya ka jing toket haka bayade bat kane ka jingja kumbala yo jingtim laong baka CCTV kamera kibala bo keleng haying sa jong u menteri rangba kila sya penpait lot bat kilat ai jingada haka yingsa jong u menteri rangba ladeko haka jing pentrikam haka jing ai jing kren kepala long haying dorbar jong ka Delhi u Kejriwal ulaken thojur ya ka seng BJP halor ka jing ai jing kershan halor ka film The Kashmir Files hadin ka jing thombor ya ka yingsa u menteri rangba usembut menteri rangba jong ka Delhi Manish Sisodia ulabu ka jingkeno ya ka seng BJP bakala ya subbut ha ka bayade bat ka jing pha penyap yu Arvind Kejriwal sa weipat unong yalam jong ka seng AAP usaurap ru ula pensisha da ka baong baka seng BJP kala persyang pan penyap yu menteri rangba u Arvind Kejriwal kumba kalaja laong bahaka si balang ka yingsa ju u Kejriwal kelasya thombor haki nongbot jongka seng Bharatiya Janata Party u MP jongka seng BJP u Tejasvi Surya u balalam khmat yaka kenhon nakabanta ban penlong yaka jingyaki hakmat kayingsa jong u Kejriwal ha ka jingkren jong u ulaong baka jingpen pau halor ka jingsya thombor jongki pandit ka Kashmir kalalong ke babaklah